Dei ka kynthei ba jrong kti, dei ka kynthei ba jrong thylliej, dei ka kynthei ba bakla, dei ka kynthei ba duna. Ngi pynshisha ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ai jait sha ka kynthei, ka snem ba katno, tarik ba katno, u bnai ba katno. Acha, na ong ai phi kawei. Ba ong ka ksuid te ka ksuid. Ka ksuid ka dei ka jong no? Ka ksuid ka dei jong shynrang. Te ka ksuid dei jong shynrang. Tang ba ka snam ka dei jong kynthei. Ka snam ka dei jong kynthei. Kane ka khyndew mo ngan batai phi, sngap shuwa. Kane ka khyndew. Ka dei ne em khyndew, une u phlang, u dei u phlang ne em. Te lada phim puh ïa ka, phim thung ha ka, kan mih aïu ha kane ka khyndew? Kane ka khyndew, lada ym don nongbishar, ym don nonglah re ban tuklar pat. Te mynta lada thung ma nga Bah Deng Dohtdong, mih da u phlang kynbat jong kane ka khlaw, kin sngew kumno? Tar ki bakla. Ki bakla. Te pyrkhat phi kiba bun kine. Khlem nongsna, ka mut kane ka khyndew, nga ïakren ïa ka khyndew mo. Ki bakla. Khlem u nongpuh, khlem u nongthiew, kumno kan mih symbai u ba ngi la mut ban rep katkum ka jingmut. Ka snam ka dei ka jong ka kmie. Nga ruh nga mynjur ïa kata. Ha? Te ka ksuid ka dei kaei? Ka ksuid ka dei jong u shynrang. Dei u shynrang. Phi donkam lei ïa u kynthei pat. Kumno phin ong donkam ïa kynthei? U shynrang donkam te kynthei. Lada phi ong ba ka ksuid ka dei jong u shynrang, ka snam dei jong ka kynthei. Te ka mut ka kynthei kam donkam ïa u shynrang, donkam beit tang u shynrang beit ïa ka kynthei. Te haba phi kren beit ong ka ksuid ka dei ka ksuid, ka snam ka dei ka snam. U shynrang phi tip lano lano u poi kha, ngan ïathuh khana ïa phi kata. Lada u poi kha ha kano kano shisien bym ïadei bad ka lok, bad la kut. La kut. Te ka mut long lada phi ïoh khun ïoh kti ka mut. U ïoh khun ki jong phi. Ki khun ki dei, hynrei tang ba. Te phi khlem bsa, phi khlem bsa pat de la ka mut. Lada phi khlem bsa, lada la ïoh khun na kato ka briew, lada phi khlem bsa ïa ka, kata ka mut ka dei ka jingleh kaba hok jong phi. Em phi Bah Deng peit sei, Assam dei thuh khana ïa phi kawei kein, phin sa sngewthuh bha phi. Mynta nei nga don lei ki khun kti. Ïa u Dohtdong to ïa sngap phi kiba sngap mo ïa kane. Phi baroh khoit bym dei jait Dohtdong. Tang ba kaei kaba une u Dohtdong jong ngi u kren kumne u ong ba ka snam ka dei jong ka kynthei, ka ksuid ka dei jong u rangbah. U ong ne em ïa kata? Ka dei. Tang ba mynta u ong ba nga ong ïa phi lada phi phim ïadei bad ka tnga namar ba kita ki khun jong phi ki dei tang ka ksuid jong phi, phim bsa phim tiah ïa ki, ka mut ba kita ki khun jong phi kim dei ka snam jong phi. U ong ki dei ki snam jong nga, u ong mynta. Haba u ñiah rong, u ñiah rong, ka pynthaba. Te kumta ka shynrang ruh u long. Ka mut phi phi long tang u shynrang nongpynbeit. Em phi, kumba baroh khoit ka dei ka kynthei hi kaba kit. Haba naduh mynne nga la kylli phi, phi ong ka kulong kuma khlem ka jingthoh, nga ngam ngeit ïa kata ka kulong kuma. Kata ta kam dei re. Khlem ka sakhi, khlem ka sabut ka satar ngan ym lah ïa kata ka riti dustur ba khlem jingthoh. Khlem jingthoh kumno? Phin ong kumno khlem jingthoh? Nga nga mih shapoh pyrthei. Bad phi ruh phi mih shapoh pyrthei. Ngi mih kmie. Ka mut khlem i pa. Ha? Khlem i pa. Ba i pa. Mo. Ka mut lada phi tip ba phi mih na sopet jong i mei, phi kynjor tang i mei. Phi kynjor tang i na khyndew, tang ba phim kynjor ïa u nongrep. Mo. Uba rep u dei u kpa, uba trei u dei u kpa, uba poh u dei u kpa, uba bet symbai u dei u kpa. U kpa lei dei long, ba ong mo ka ksuid. Ite la. Pyrshang du sok bong ka ksuid ka ksuid. Shynrang khñiot la muid. Ka dei dei ta. Te kordor ka ksuid ne kordor ka snam ha mynta? Ka kordor ka snam, ka snam, ka snam kmie. Mynta ruh, mynta ruh, ngan ïathuh khana ïa phi mynta ba. Ba dei hangta ïathuh khana ïa phi. Ap sha, sha, ïa phi ïathuh khana. Mynta ne, lada phi ktah ktah ïa phi kmie la. Khon te le. Hei, kren ni kita baroh khon. Ka kper Eden, kaei kaba thew ïa ka kper Eden? Ha? Kaei thew ïa ka kmie ba kpa kan. Te ka mut mynne pat phi ong ba tang ka snam hi kaba dei. Ka snam te ka snam. Ka ksuid te ka ksuid. Ka dei, ka dei sha kata. Te ka mut ka snam khlem ka ksuid ka lah ban long briew. Ba ong ba ïa phi ne ka dei beit ka snam te ka snam. Lada phi ktah kti i mei i pa jong phi phin leh kumno? Phi ktah kim ka kynthei kam ju ktah. Ka long me kan peit sne ba dei phi phim stu ra phi. Peit sne. Nga ngan ong ïa phi u shynrang hi bun sien uba sngewthuh ym ju ktah kti ka kynthei. Dei ka kynthei ba jrong kti, dei ka kynthei ba jrong thylliej, dei ka kynthei ba bakla, dei ka kynthei ba duna. Na ka daw balei ha ka jaitbynriew jong ngi bunsien ngi ïeit khun rei. Namar ngim ju kwah ban jrong kti jrong kjat ïa ka kynthei. Na kata ka daw ngi ïaid marwei. Te hynrei haba ngi ïakren ïa kata nga ong ïa phi, phi nuksan ïa ka snam. Hooid, lada ka dei ka jingshisha nga ngan ong ïa phi, ka snam bad ka ksuid ki long kajuh. Wat ju kheiñkor ba kaba lieh bad kaba saw kim ju long kajuh. Ka ksuid te la ka ksuid. Ka snam te la ka snam. Ban pyni ha khmat jong ngi ki khun. Mo. Te ngim shah liang, ki khun kim shah liang ïa i mei ne i pa. Wat ju pynksan mo ïa kata. U khun te u shah liang ïa ka kmie. He, phi sngewthuh em mynta. Nga nang kylli u khun la jong ruh. U khun jong nga u ong kumno. Em, ngin ym shah. Kata ka jingshem. Hynrei baroh khoit ite, baroh khoit shah liang. Kata ka dei tang ka jingpyndonkam bakla ka jong phi. Namar nga, kata baroh khoit shah liang kmie. Kata ka lei ne baroh khoit. Mynta te phi, phi lah kpa ne lah kmie. To ong phai. Ym lah ri pa, ym lah ri mei. Mer ym lah kpa ne lah kmie ne. Phai ruh. Kylli utei, kylli utei. Em, nga kylli lut baroh khoit. Em, kylli shuwa utei u khun jong nga. Phin ym lah ruh kpa. Em, em. Phi shem ba lah kpa. Lai wan level. Level ke. Oh. Kawei ne. Hangta ka ini. Kmie ka. Ka khot ka kine khun kynthei ruh baroh khoit. Ïa kmie lah. To ong phai. Lah kmie ne lah kpa. Lah mano to jubab. To jubab lut baroh khoit. Lah i mei ne lah i pa. Lah i mei ne lah i pa bit. Lah i mei ne lah i pa. Lah ka lok. Oh, ka lok, ka lok hadien. Lah ka kmie ne lah kpa. Kata te ba dang hok kynda ong shisha hok. Baroh khoit lah ka kmie. Lah ka kmie. Ong lah ka kmie em. Lada lah ka kmie, kane ka dei khyndew. Na ïakren shuh ïa ka jinglong rangbah la jong. Ha. Na ïakren jinglong rangbah la jong. Te ka mut ka kynthei ka lah ban puh ïa ka khyndew. Kane ka khyndew, ka kynthei ka lah ban shna ïa ka ïing. Ka kynthei ka lah ban tih thliew ïap briew. Ka kynthei ka lah ban shet ban tiew. Ka kynthei ka lah ban ot sniang, ot siar, ot blang, ot kumne kumtai. Ka kynthei ka lah ban kñia ban khriam. Ka kynthei kaba lah ban leh ban kam. Em, kam lah. Te balei phi pynrem ïa ka jinglong rangbah la jong? Peit sne, da ong ïa phi pat. Bad mano ba kit ïa ka shitom ka lyngkor, dei kynthei. Kit shynrang. Mano ba kit? Mano ba kit shynrang? Hangno phi ju lap ban kit shynrang? Phi koh baroh kata. 10 bnai. Te tang ba nga ong ïa phi mo. Lada pang i khun jong ine ngam shah ba u kur jait jong nga un kit ïa ka kur ka jait jong ka tnga jong u. Ngam shah. Kit nga shynrang kan. Nga hap kit nga. Jadi, u hynmen jong nga, u ma jong nga, tang ba tang kawei nga ong phi. Sngewthuh bha ïa ka nongrim la jong, namar balei. Phi da sacrifice kano kano ruh namar jong kynthei, da kynmaw shisien ka sngi. Lada phi la peit shane ngan ong ïa phi. Da phi la theh lut ïa kiei kiei baroh khoit naduh ka mynsiem jong phi ha ka tnga jong phi. Lada phim peit shuh ïa ki kur ki jait la jong ha kawei ka sngi, lada phi phai sha ïing kur, ym don mano mano pdiang ïa phi. Hynrei phi ruh kajuh ïa ta. Nga pdiang la shim jait. Kajuh. Khun ka tnga sha lade te. Kajuh beit namar balei. Ka hiar ka pateng. Phi mynta ki khun pynong jait tdong. Ha. Ai ba. Jait tdong. Kali ine. Me kyrteng aïu? Em, me kyrteng aïu? Te. Me nong jait tdong me. Kam kani me. Me shu dei hok ai kata. Ba dang ai jait i khun sha kpa da. Ai jait tdong. Oh, ta tang ba ai jait tdong ne. Ta kane kata ta ka dustur ka riti ta la baroh khoit ngi na Khasi te ngi ai beit ki kynthei. Ba nga la ong ïa phi ruh mynne, nga ong u snem ba katno. Sa beit para para. U snem ba katno, ka tarik ba katno. Bad u bnai ba katno, ba la pynshisha ba ngi, ka jaitbynriew jong ngi dei ba ai jait kynthei. Phim lah pynshisha, kumno ngan ngeit. Kumno phim ngeit. Te pyni kein ïa ka jingshisha, u snem ba katno, u bnai ba katno, tarik ba katno. Ban pynshisha ba ngi ngi dei ba ai jait kynthei, to pynshisha ïa kata kein. Namar naduh na myndai kulong ki ai jait. Nai kyrni ka myndai. Wat u Israel, wat u Israel naduh u snem ba 200, 300, 400, 1400 lane, 1400 lane, 50 snem BC, AC, baroh khoit don jingthoh. Te balei ki jaitbynriew Khasi kim don jingthoh? Balei ba naduh ka long kulong kulong kuma. Nai kyrni kulong kuma. Ka mut kata ka kulong kuma ka dei ka jingïaid lynti matlah. Em, kam dei. Ka kulong kuma ka dei ka lynti matlah. Em, kam dei ra. Te pynshisha kein. U snem katno pat to nga. Phi long hajrong ïa la jong. Em ngan dem kjat jong phi. Kata kan bong ngin ïa pyni. Pyni ma. Phi sngap te jingkren jong nga phi. Ïa sngap kan. Ala nang bakla nga ngin ïa pynbeit. Ïa bakla phi ngin ïa pynbeit. Ka jingai jingmut barbar. Ka jingmut kan kata. Ka jingai jingmut. Jingai jingmut. Para doh tdong ma, para doh tdong. Para doh tdong. Para. La ïa lang oi. Para. Para doh tdong. Para. Balei ba ka jaitbynriew jong ngi pynshisha ba ka jaitbynriew jong ngi ba ai sha ki kynthei. Hato ki don jingthoh. Phi ngeit phi ruh phi. Phi ngeit ba ai jait spah. Ha kane ka record ini da ring phim lah ban thok mo ha kamera phim lah ban thok. Kane ka dei jingpaw beit jong phi ynda kine social media ki la pyllait. Sto. Pyllait lem. Em dei pyllait lem namar balei shisien ba ki la ring video. La dep ong ne, la dep ong ne. La dep ong te. Ong. Phin ym lah ban request hadien. Ta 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 ïa sait ngat phi ta. Ïa sait ngat phi ta. Ïa sait ngat phi. Ha ka jaitbynriew jong ngi phi pynshisha. Kine ki la dep ring kamera mo. Ka jaitbynriew jong ngi phi pynshisha ne em ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ai jait sha ki kynthei. Naduh u snem ba katno? Naduh na por myndai mynthai kan. Myndai mynthai. Ka snem ka tarik ka dei ban don. Snem ka tarik tarik sli tip sno la. Por myndai. Habu kha khon ong. Kha khon ni tu khnai phei. Ki nong stel ki ong, oh, kha khon por puk kti. Ha? Dap snem tu por puk kti. Dap snem por ur kba. Ki nong stel ïa por khoi ka mai ta. Dap snem khon nga ni por puk kti. Mynta phi kren ma nga bad phi, ka kamera ka pyni kylleng ka pyrthei ba ki briew kin ïa tip. Mano ba pyni kamera? Ki nongring ki la bun. Shu ring ka hal jong. Phin ym lah ban khang mo. Phi kren bieit. Phi lehraiñ ïa lade. Nga kham ka pyrthei. Lei dei, lada phi ong beit ba kham kren bieit ym lei dei, tang ba ai ka pyrthei kan bishar. Namar ba kane ka jinglong ba khlem sngewthuh jong phi ka pynlehraiñ ïa phi. Nga u Badeng Dohtdong ngam lehraiñ. Nga u Badeng Dohtdong ngam lehraiñ. Hei, to. Tang ba la sha lei shi sngi. Peit phi ki ba ring video mynta ka miet, mynta ka sngi ne. Wat ju shah ba ine da wan request ïa phi ruh ne ong delete tu video, wat ju shah da. To. Ynda play video wat ju ong ba, wat request ïa ki ong delete ïa kane video. Wat ju delete. Wat delete. Wat delete. Play beit. Lang mana breng peit. Kawei khyndiat. Ngim lah ban ong hynmen shipara shi kur shi jait namar balei nga ngan ong ïa phi. Ka jabieng kaba phi phi don, ai kan don bad phi. Ka jabieng kaba nga nga don, ai kan don bad nga. Ka rai ka long ïa ki nongbishar. Ki nongbishar ki dei ki audience, lane ki nongpeit ïa ka social media. Ki judge. Pyllait beit. Ki judge ki dei ki paidbah. Kiba support ïa phi ne ki support ïa nga. Ai ka jingbun jong kiba support ïa phi ne ki support. Ka long ne kan ba dei. Kito kiba share Facebook ki ong balei kane ka kur ka jait Dohtdong kim sneng bad Dohtdong. Haba lada nga kren ïa ki kur ka jait la jong ruh, haba ka jabieng ki kam treikam nga ïa ong nga. Kam treikam balei? Wat da para jong phi ruh treikam. Treikam beit. Khynnah pyrskam. U Khasi myndai u ong kumno? U sneng ïa ki khun, u sneng na khynnah. Khlem thuh. U khlem thuh. U sneng na khynnah pyrskam. Ha sneng khun baroh khoit mynshuwa ki ju sneng ra da kaba shoh ba dap, ba shoh ba sympat. Ki sneng da ka ktien da ka thylliej. Te nga u Badeng Dohtdong haba nga nga tim sih ka mut nga la shoh la dap ïa phi. Em, sneng ka ktien. Phi mong lei u pat. Em, nga mong namar balei phi tim sih. Ka pynsngewsih ïa ki briew. Ka long ba pynhikai khun kti ruh. Ka long ba pynhikai khun kti. Da phi bi tim, phi kren ktien sih ktien sang. Ka ktah ne em ïa ki kur ki jait. Da phi mak ïa ban ym chna ym tai khynnah dei ra. Te kiti ki par kiba peit tu YouTube channel ha bu phi la buh ong do. Phi la ka audience phi, phi la buh ong do ba phi kham chna ym tai khynnah. Phi buh nam ta ki. Nang betul. Balai asan. Ada. Nga da nga kren me u follow phi. Tang ba tang kata ka jingai jingmut. Baba dei nam dei. Ka jingai jingmut na baba ban. Ïa kini khynnah ban peit video jong nga. Balei pat de phi phi pyni khynnah. Hapoh YouTube te pyni lut. Ong pynduna na ktien sih. Tang kata ba deng hapoh. Ki paidbah ruh, ki paidbah, ki paidbah kyrshan. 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 Ka dei. Om, om. Ba baroh khoit ki kyrshan namar pynduna ktien sih. Naduh mynta ka sngi. Pynduna. U don ba Bret Dohtdong. Sik. Snam talak snam. Ito, la biang ym lei lei jop ma phi. phi ka. Ka jingkynduh jong nga ïa u Bah Deng Dohtdong, u Arkilus Dohtdong, bad nga u Bah Ibning Dohtdong. Nga kyntu kynpham ïa u ba un ym mlien shuh ban kren ki tynsih tynsang ban lait na ki jingshah kynnoh ha ki briew. Nang ban ym sah sniew ha ka jait ka khong la jong. Tang kita hi khnang ba u ruh un sngewthuh. Ki paidbah kin ïeit ha kano kano ka bynta kaba u leh ïa kano kano ki kam. Tang kita hi khnang ba u ruh un sngewthuh.